Shubor nakashlem jong unongsan hima. Kakasi Students Union kala banjur ya sorkar bakan shimkya bat penstat hakabede bagajing pentrikam ya Meghalaya Resident Safety and Security Act hapo kajela kani kala sateng nadu usnam arja khandriu namar kani kaan lamunjur hakani hikasnam wat kabenta bayade bat kajakarung ha umling kayeng kala don Henry kampat trikam hadu menta ong General Secretary ke KSU Usamla Donald V Thaba. Habakdo baki benta bakong san jong ke MRSSA kilong ke District Task Force DTF bat ki khrdop rung bat mi Usamla Thaba ulaong bakajingmang kaba arlak tingka ya kawe ke DTF lesi kala bandai tang ke pilot project bat kampat day satya kajing trikam bapura. Hashwa ke kenhun menteri ke sorkar jela kala rai banang penpa ya kajing pentrikam ya ke MRSSA da ke bamang mar arlak tingka ya kawe ke DTF. Haga juga por haba kentu ya ke sorkar bana lor kani ke sinjam de ban khamshim khya shu haga ban thau ki committee ba pher haba ke DTF u General Secretary ulaong hagi por baladap ke sorkar kala kentup lang ya ki Henry tali ki dor barchnong jong ke Shillong kumtangi kwa bakan kentup lang ya baro ki dor barchnong wat ya ki khrdop rung ban mi ru de ban pentri kam no shat khnang bangila ban penwan dor ya ke jing ang not omtang jong ke KSU bat kiwe ki para seng bhalang Henry jong ki pat ba hi baro ka wei ong Usamla Thaba habakran halor ke floating population ula ong bakidon ki brio ki barung bami bat ki basa slam hapo ke jela watla kimdon ki kot kisla ki babyang hagawe kaliang ke babu jingma ki trai muluk namar omtip satya la ki brio ki bakumno ki e ki jingja haga jing em jong ki nalor ki wei Shu habakali halor ke inaline permit Usamla Thaba haba penkenmau baga seng kala pha ya ki dor khas shaka sorkar jela kumju shaka sorkar pedeng halor kani ke benta ulaong baga seng kanang yai tenru hi nakapor shaka por bat pun sngob yang la kalong daga jingya khi niki jing tho haba ya dei bat ka ILP wala kala kasim por ba ndrei better late than never di kejusno ke jungi kalong ba kanili kalalong sateng na du usnem arajar khanrio kabaya kuduka ak ala pas arajar khanrio di wat ka entry structure ru hapo umling ka building kala ka yeng kala don ne kampat trikam hadu mentah di ki bakongsan ne i jong ka Meghalaya Resident Safety and Security Act kidai ki District Task Force bat ki entry exit points di kajing stro kajungi belum kani kajing ya chakhamat bakin sanction suatang mar arlak ko ke district di iba lesi kadang dei kani ka pilot project kanumpat long menteri kampura kani fully operational tinggi kentu ya ka sarkar ba ngalor kani ka sinjam kalasim bakan kham simkhya su ban form kini ki committees repair di district task force agar tu ki por ki ba menswa jong usnam kila engage handle leader barcelona dengan ngat hanchni poslong tingi kwa bikin engage so baro ki dor barcelona di bat ngina ban pedruk kini district ki ba khamlong busy ha jinggar jing ni ibrio leni badan kita ki jaka ki ba ki brio kila ban rung ban mi unnoticed klam da ui ni kwa ba sokar ban perking bahai tu ke entry ke exit point ru ni kwa ba ka di ban traino shat ba khana mengila ban wonder ke ai kata ka jingang nuat tang jong ki isu bagi ki para seng balang dari coki pai ba hi bro ko we namar ko mangihi ni dei ke jeng rio ko ber pa ke do kata but ni ju i na ka por bagi brio ban bar ke le ban rum sha ka jela ka jongi kuno ban wat kita kalat kamai jakapo kuno ban buhai snong ban yo ke jaka ki puta bat kum ta ter tingi snow ba kan pengidang up ya kata ka sarkar pedeng nepot Delhi bahkan examine ya ka inaline permit kamala dia jeng dawa ka bala remtam jong ka ki issue na 1987 nisnu dei ba ka sarkar e mata ka di step wood ya ka MRSSA marba kat ba ngidang ibun kam ki jing keren leni ki meeting si bapher nimla ban len bagi brio pada gidang rum siru tenalor ki brio ki ba lala ban yo kot yo slaru kajudan kata ka bangi siong ka floating population
kaba ki beriu ki rung kimi teng ki saslam ki bang don kodon sla de ka jingdon jing kini ru ka bu ka jing mai ki trai muluk nomar ngem tip ni ki beriu ki bon nan bak ta floating population ki de ki bakum no ka ki antecedents ki joki ka background ka jong ki ngem tip nomor ki shwan ki rung ki trai ki lie yu rung ngem tip ti kini teng ki kim don kodon sla bat ki la man le kini jet kam ki ba mi ha bar ka em lang salang ka jongi mat la de gini gibriu ki ba ne akta ka kategori jonga floating population hakwe ke sin kin sayo hi ki kot isla ki documents ban shisha ile dia ba ki de kita ki bikin jo epic nyong bikin belum kita ki nok sok snom pura jonga jela mat kani kan kata bhai ke demographic structure jonga jela jongi hakaba ngila man kala minority ngila kala repa ni ba shani ka khai ka pateng rul abun babat bediki brio ki banabar ti wat ka jaka ka putar bun ma bi laban bat ka ba la banja yang ngir kolomba hawe ka sin wat ya ka political power ki laban bat kini halor sungi kalian ka seng na lor gi jingi ki bingilan pelong no por ni airu ki dorkas la ka desha ka sarkar jalala ne sha ka sarkar pedeng ni insya arajar khandai ni lapha so prime minister Narendra Modi dan union home minister Amit Shah but dangan semana itu marsin semti uni governor batmai Chandra Shekhar nila lek banyak kendo yu ban submit banyak keren alor ka ILP ti banyak keren ru pusno wingi ba hawat ni ngastu iki jinge tama uklam sim ai gano ka jikular ndre wong ba ini ki issues ki bakla wara ngalo ka LP bi galong ba unsara sport Delhi ha ba pesngo ba kala de jing kemengi dawa mengi bakala de jing kam ka bakerki namar haba ka sarkar India kala wanai ka Manipur arjar ka khandai ka ne yu banda ai lang ni namar kumbalong ki brio po Manipur ngiro ngidi je brio ki beret pat bat ngiru ni mat hi ka ta influx ka wara ya ka jingbom song san ge jing ya snew para brio te ladan kam si shay ka LP na munta jing ada hi try muluk jong jela LP ni nang hap hi ban turu hi nang kapor sa kapor ngi hap hi ban peso lakdei daki rekom ban yakhi lani dang ngi a lagi jing thok jing tar kom ki dor khas do kom tar ndre hak bay de ba ka MR SSE tingin petwa ka sakai ka sinjam ka baar ba ka sarkar kan sim bat ngi kentu bat ngi scam ru ba ka sarkar kan hak hi ban sim khia ka ni ka issue nomor wa la de ka issue bla sa teng ba bat ka don kam hi ban pendep ban urlong no ya ke MR SSE kum bala tho kon